Ka jingpule na ka shithi ba ningkong uyo anis bakun kalandong ka baar kad khot lai hadu khatway. Ila ban sngus kem pangi ithu ya Blei tang lada ngira ke ya ki hukum jungu. Uta uba om nga ithu ya Henry ko ngu ya ki hukum jungu ulong uba lamler pat kren ya ka jingshisha. Henry jar uba sumar ya ka ktien jungu ka jingyi jungu Blei kala janai da shisha ha uta ban tips kem bangi ha Blei kalong kumni uta uba ba yai sa ha Blei udei ban thek kumba ukris ula ko ba ka ba nga tho api kamdei ka hukum bathmai Henry ka hukum kabarim ka ba phila don nadu pasdang ka hukum baningkong ka khubor pa phi layo sngo la kumtaru kabanga tho hapi ya gaba la penshisha ha ukris bad hapiru namar ka jingdum kala jano bad ka jingshai bashisha kasdang banten shan uta uba ba udon ha ka jingshai Henry ushun yela upara uta ubadang sa ha ka jingdum uta pan uba yela upara uyaisa ha ka jingshai but dan daw banchen thon Henry uta ubashun yala upara udan ha ka jingdom uyaj ha ka jingdom but tip sha uleng namar ka jingdom kala pen matla ya ki khmat chong ka ktien chong utrai kasam khandai pu Henry kar khot uwei hadu lai but san hadu Henry Durwai ka jingwai bathimai ha utrai Durwai ha utrai phi kaperthei baro Durwai ha utrai to kerkhu ya ka karteng chungu do pin bana man ka singi ya ka khubor babha ba ula pin jangi to pin bana ya ka burom chungu hab deng ki jait pin riu ya ki kampilla chungu ba ki pat riu baro Naba ki Blei gentle ki long tang ki Blei thau Henry utrai ken ula thau ya kabneng upura ka buram bad ka jinglong sim ka bor bad ka jing iping ha ka temple chong ka gospel kat kum Lucas bukhuj kalandong ka baar kat khot ar hadu laifusan habapoi ka sngi bau Joseph bad ka Maria kinle ya ka bala hukum daga ain Moses bat ban pendep ya ka riti jingpen khun kila ra ya ukhundung sha Jerusalem ban IT ya ha utrai kumba la tho ha ka ain utrai ya ukhun prangsni paro dei ban pen kentang ha utrai kila lejru ban terwa jan knya da ki linked khur shijur ne artali ki khun paro kat kumba lebu ka ain utrai tela don ubriu ha Jerusalem uba kerteng Simeon ula long ubriu uba hong ban uba Blei ula khmi lenti ban wan ka jingpen ya ki Israel pat sim bukhuj ula don bad ula yok tien na sim bukhuj ba yam lemda yo shwa ya ubalasle chong utrai Daga jingyalam minsim Simeon ula lecha ka temple haba kikmi kikpa kilawanra ya ukunlung Jesu banle ya kumba dawa ka an Simeon ula kenthop ya hala kiksangti ban ula aingu ya Blei menta ko try mela pendem yala ka kular mila ban penlight sup yala ushagri Talaki khman ngala ya ka jingpen chome ka ba mela pen kre hakmat ki pat pen riu baro ka jingshai ban kado lenti ya ki gentle pat ka buram ya ki pat Israel chome ki kmi ki khpa ukhundung kila lingo ya ki pa Simeon ula kren chaphang jongu Simeon ula kerkhu ya ki pat ula ong ha ka Maria ka kmi chongu une ukhunlung unkella long ka jingpen jot ni ka jingpen ya bunba ha Israel ula long ka dak nau Blei kabaki briu kin le persha
kumta an pen pau ya ki boit bari chongki pat ka white lam ka jings ngu si kandung silot ya ka do nu chongpi ka gospel jong utrai